Chief Executive Member Jongka Khasi Hill Autonomous District Council uba penyat sing siem hakasingi palai ulapan pau ya ke jing benyau halor ka jingmi syakmat ki kentai khasi ban a jinga da ya ki barjala da ka bakam tra ya ki dukan basyong ki barjala haka jinghiar khanra license khayi ki pulet enforcement ka council hakasingi arphau phra tarik unailur ar hajar arphau phra habakren syakilat pathai khubor uba penyaj ula ong bakani ka jingle ki longkemi ka penhir dor haduk kata-kata ya ke burom ki kenthai bad ula kentu bakumba ka jaj benrio khasi ka ithu ya ka jan kersha ki kenthai banyada ya ke burom ka ijad jongki kimdei pat ban pendan kam bakla ya kani ka jan kersha banyada ya ki menderi khasi ki badina bat te kila ki dejing dia harut surok klem dan ki kot islah ki babia pilai hi dalam ki jong khmat ka jinglek ki jungi tu sngi ngilap mar khmat iki anda ngila keli ki kot kisla kimdan te ngashwa ban kran syai hni babaro kitu ki ba khai klem kot klem sla klem tam ki bomde khasi kinem la ban khai klem da biang ya ka trade license ka ban issue na kalen council but kabasosi kalong kabangi ipat yaki thei khasi jongi ondala dep ban khnra kimi syakhamat ban kam kini dukan tekani kabala pen kaba pen kya jingmut bhaingi but kabanga kwa ban kran syai ban maham yaki thei khasi jongi bakinam long kita ki thei khasi ban phong ye ka jang kasha kajang kasha khasi kadi kajang kasha badai ka buram ni takor bat kalong kawe naka ban peni kajing ruspa kali titustur hakariam ka bai lengam kwa bakani kajang kasha badai ka buram ka akor jungi ki thai khasi kalong kajang kasha kaban da ye ki thakoi hc tadi a strong message na kala ka isi kajung nakaliang jong i lawan pensisa na bakade dukan jong i hadu mata kim pak wan ngilap hak yang ki enforcement but ngalap coordinate superintendent ye bari ban I report but haduk bakin da wan chani ngin sampai ke ko bagi ne but haduk menta yaki man kapot ngalap hak bakin le bakin pat le ban bu ikini dukan but ladaki le persya kata ngimban si ban sim pak ko we pak teliti